11 ngut ki dkhot jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, na Ri Bhoi District, ki la buh ïa ka shithi ïehnoh kam bad kumjuh ïa ka jinglong dkhot na kane ka seng. Kine ki dkhot katei ka seng ki kynthup ruh ïa u President ka seng na kane ka district, u Bah Donroy Ksher, nangta u Bah Honly N Marbaniang, uba bat kum u Organizing Secretary ka district, u Bah Kitborlang Suting, uba bat kum u Finance Secretary, lem bad kiwei kiwei. Ha ka shithi ïehnoh kam, kitei ki dkhot ki la pynpaw ba kim don ïa ka daw pyrshah ïa ka seng lane ïa ki dkhot ka seng, hynrei ka dei ba ki kwah ban shong thait noh. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbish laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 8837274267.